Ai ku Blei phi baro lang ke basngap ke ktin ke so Blei ha ke ko por ai ku Blei phi ke krteng ke Jesus Christ ko ba nong ku Blei shibon ke ko por ke sngap ke jong phi ya ke ktin ke so Blei hani ke sngi ga don ke kular na ke ktin ke so Blei ke mga kwa ban ai min si mi phi ke ktin ke so Blei ka ba ai bori phi ka ban te phi ka ban penthmai ke jing jong phi kata galong ini puli ban nga na ke kitab Sam ka ba shispa khat ar ka khat ka ba khat riu kong kum ni utrai untei pat ya ke sayon kata ga de ka kular ka so Blei na ka banta jong phi bo trai untei pat ya ke jing im ka jong phi utrai untei pat ya ke yeng ka sen ka jong phi utrai ubala bantei pat ya kata ka bala pat ka bala pra don pedeng jong phi don pedeng ka jing pat jing pra jong ka jing im ka jong phi ka mong ka do nut ka jong phi yam phi smusi ka mong ka do ka jong phi na mar ki ktien ki ba sniu ki bala kren bom day shop hang jong phi ki bala kno bom day ye phi kita ki ktien ki la pen mong ye phi ki la pen pat pen pra ya ka do nut ka jong phi don pedeng jong phi pat phi pra ha ka do no de na mar ba phi sha rem hakapop phingop hakapop phi hap hakapop phi smutho bagan kapop ka phi la le ka long ka dau jong ka jing pat jing pra jong ka jing em jong phi ka ying ka sem ka jong phi pat ka do no la pen pra ya ka jing em ka jong phi da ka jing long ka sniu ka phi la le don pedeng jong phi mong ka do no de na mar ba phi la sha i mar wei phi sha le ben kadon ka jing snow kenja ka jing snow marway hapo jong phi ka daw kadon ka jing mong kadon ka jing pat jing pra ka jing em jong phi don pedeng jong phi mong phi pat phi pra ka do nu ka jong phi de na marba phi khamyo jing ye mdon banyu ko ri phi sha kan tat phi sha i ben phi sha le shiliang kawan ka jing pat jing pra kawan ka jing mong ha ka don ka jong phi don pedeng jong phi mong ka do nu phi snow ko ba phi pat phi pra ka jing im jong phi namar ka jing pang ka jing stom ka ba phi dona ka met phim pat sim la yo khia wat hadu bentaro dan pedeng jong phi pat phi pra ka jing im phi mong ha ka don ka jong phi snow ba ka business ka ba phi trai ka ba phi la lut bhai ka por phi la community ba phi yo nong henry tang ka jing du nong ben ban phi la expect si bun ban yo ya ka jing yo ka ba bun na ka business ka jong phi henry pe se kam sim la long kum ta phi i pen ban ka jing hiar ka jing du nong ha ka kam ka ba phi trai dan pedeng jong phi pat phi pra phi mong ka don ka jong phi ka pat ka don ka jong phi namar ba phi la pok exam ka jong phi phim sim la pass ka ba phi community ban pass phim sim la phim sim la poi se ka jing tmu ka jong phi se dan pedeng jong phi ka pat ka don ka jong phi namar ba phi dang chong sa marwei hadu menta phi la community bandon ulai patna ka jing em jong phi henry phim pat yo phi kenja phi snow marwei phi i ba ki parlok ka jong phi kila don la ka jong ka long ying kila don la ka jong ka kam kila don la ka jong ka lawei go phnai henry ma phi long kumni phi snow phi sha rem phi sha ino phi snow phi don ka Jaka wa phi snow long marwei kenja ka jing em jong phi ke kim ya bai ranti ka daw ka don ka jong phi ka pat ka pra phi mong hapo dan pedeng jong phi pat phi pra ka do no phi mong ka do no ina mar ba phim don shu ka jing sok ha ka ying ka sen tang ka jing ale tang ka jing bom yes tho jing mon tang ka jing Trai sniu tang ka jing pen ka don ka ying ka sem yo i ba ka ying tang ka jing ale sudam don jing sok sho phi mong ka do no phi pat ka do no dan pedeng jong phi pat phi pra ka do no ka jong phi mong ha ka ba sopo jong phi de na mar ki ba ki bom sut nat sudah ka jing em jong phi tang ki jing sniu sudah ki bawan ka jing em jong phi ka jing pang ru kampat koi adu menta phi la community ban koi phi la le ki hospital phi la di ki dawai phi la pha sumar henry phim pat yo jing koi adu menta phi yam phi smosi phi pat phi pra phi saki khon ki tiru ki bala sedang ban sat la ya phi ki la sedang ban le ya ki jing le ki ba pen smusi phi ki ba imbat ka pop ki la sedang ban ngop ki chong ka perthai yo iu kurim sedang ban le sting ban le bom day sedang ban le bom salia ya phi yo i saki
men ki para ki ba tang ka jingale isa ka ying ka badap tang ka jingale ka mong ka pai ka pra ka do nu dan pleng cho pi sngo ba pilong khun swet pilong riu kan thai bam dan shu ba pet ya pi bat ki ba ying ro kim yo issue ya pi la klet ya pi namar ki jing klot ki jing bomla ka jong pi ki jing long ka jong pi ki la ino ya pi mong pi pai pi pra ka do ko jong pi sngo si pi yam pi do jing kermen pi don happening ka jing lang jo ka men sim jo pi ka lang pi jau man non ba yo ka jing thang ya ka jing jenja ka jing khusla ya ka jing do jing kermen ka pi man rekan mau ya ka kular jong ka ktin ka so blai hagari ka ski nagari ka kitab sam ka shi spa khat ar ka khot ka khat riu ka ong utrai un teipat ya ka sayon utrai un teipat ya ka sayon bat un pen pau ya ka puram ka chung u haga kei ka sayon ka di ka jaka ka bo play u e ban song ka di ka jaka ka bo play u smotna ba ban song pitip na ma pilong ka sayon pilong ka di ka ta ka jaka ka bo play u smo e ban wan ban song pilong ka ta ka jaka ka bo play u smotna ban wan ban song happy marukwa ba pilong kum ka sayon ka jaka song ka jugu utrai ong an teipat ye ka sayon ka bon utrai un teipat ye ka ching im ka jong pi utrai un teipat ya ka ta ka bala pat ka bala pra ula ban sop span biang un pen khia ye pi un pen wan dor ye pi un pen don buram pat ye ka ching im jong pi ula ban pen po ye pi shaka buram ula ban pen khia kran ye pi ula ban pen wan dor pat ye ka ching im jong pi ula ban pen yo pat ye ka ching im ka bala khurkhu pat ye ka ching im ka jong pi ula ban tei pat sai sin ye ka ying ka jong pi ye ka kam ka jong pi ula ban tei biang ye ka chinga dei ka jong pi ha ying ula ban pen yo pat ye ka da ka ba phila do no ula ban khurkhu arsha ye ka ei ka pi long bynta tau di trai bo ong ngan tei pat ong trai ngan tei pat ye pi ong trai ngan tei pat ye ka ying ka jong pi ngan tei pat ye ka kam ka jong pi ngan tei pat ye ka lawe ka jong pi ong trai maru trai usngo ba palat ye pi maru trai unyo kodor ye pi pilong ka da ka jaka ka bo blai usngo tunat baban song happy aga daw ha pi ai jaka yo jesus christ aga don ka jong pi pilong ka sayan ka ying song ka jong blai ka jaka ka bo blai u ye ban song but habawan utrai un dei pat ye pi un ai pat ye ka buram ha ka chi im ka jong pi sachi sen pat aga daw du jing kremen haba utrai u ye pi u sngo ba ye pi pilong ka jaka ka bo blai u ye ban wan ban song pi tip ini ka way un tei ye pi un yarap ye pi un pelai ye pi un penkhia ye pi un ra ye pi un kentiu ye pi un kerkhu ye pi un le ki kamba ai ka jing im ka jong pi na ka jing im ka bomlong ye sa ka jing im ka bla kerkhu na ka ying ka ba pai ko pra sa ka ying ka ba dap ka jing sok jing kamen na ka jing im ka ba kerdu ka ba chat ka ba pra sa ka jing im ka ba roi ka ba manba ka ba dap biang ka ba pipin long ka jing kerkhu sa ka wipan utrai ong an tei pat ye ka sayon utrai ruan ban tei pat ye ka jing im jong pi na ka liang ka jong pi sanya outrai ngai ha o IT ka jing im ka jong pi sa o pen rit ye la dia khamat chu pandem ye ka man ka jong pi khamat chu abi ka do ka jong pi kan wahat yo trai nang ni sa khamat wahat yo sliang yo nang ni sa khamat sedang men pelet jimut yo jesus christ sedang men pelet jimut iki ai ka bakin sa men sim ni ka por sange no na ka to ba smosi sa sange no na to ko khuslai sange no na ka to ko ba bitar shla sange no na to ko khnyum sange no na ka pop ha ka jing im ka jong pi le ya ka jing le ka pen sngo ba yo play na maru ong ngan tei pat ong utrai ya ka jing im jong pi tei pat ya ka ying ka sem ka jong pi utrai ula pan tei pat la usaitan ula pen pra la usaitan ula pen ra ula pen jat ula pen pang pen stom pi play ula ban tei pat pen khia kerkhupan ya ka jing im ka jong pi sai sien ublei ni kerkhui pi ni ka por dan ublei jo pi dar hakabo kum ni ka por ni ka smosi he ka ton ka jong pi hau trai yang ki kchat ka jong jesus christ yo sngo yu pi so tho yu pi sngo lem yu pi un wan ban yarap ban pla yu pi
Lumsohphoh ka jing jenjar ka ba piman pinum sa kut sa tu ka jing ka ba piman man ta em Trai un pli galat ba pilai Trai udon bat pi un tei pat ka jing em ka chong pi an duai da chong pi hani ka por ko pa nga pen pau yung sngo ling ba ni ka por ka ba kodor ko Trai ha ka ba yo sngo ka ktin ka chome ka ba ai min simengi ka ba ai boringi magi don yame U Blei ubala ban tei pat ya ka chim ka chongi ubala ban pen bapat ya ka chim ka chongi ubala ban pen bapat ya ka ying ka sem ubala ban pen thmai biang ya ka chim ubala ban pen thmai biang ya ka ying ka sem ubala ban pen bapat ya ka jinglong ubala ban pen yo pat ya ka bagila du no ubala ban tei ki khon ubala ban tei ka jinga dei shiying ubala ban tei ya ka kam ka jam ubala ban tei ka lawe ka chongi ni ai go bangi don ya be unong tei langilap don haka Jaka ka bangila pai ngila perang ngila mong ngila ketang ngila sosi ira ngi don ya me unong pentengen unong pensat bor unong pentmai unong penkia U Blei joki kamba U Blei ubadap de ka jing ye ka jing snei uba mem thau kum nong ilong U Blei mem thau kum nong ilong ko Trai pen ban me pen pau ye ka jing snei ka chome ye ka jing bai ka jing ka chome ka jing ka chome adwai ye wei pui ka basngap ya ka ktin ka chome ni ka por U Blei don peding jongki ki don ka Jaka ka bagila pat kila pra ka Jaka ka bagila do jingkramen ka Jaka ka bala mong la kthang ka Jaka ka baki sko long marwei ka Jaka ka bala kila don ka Jaka ka baki la sha ino ka Jaka ka baki sko baki do nong tang ki jing jenjar ka Jaka ka baki sko la de bakim simla la chu wat ka jing pang ka baki pangro en rai ne ka por nga duai men kta ye ki go Trai hadu ka Jaka ka baki don ko pa Blei kta yaki ko Trai pen sle yaki pen kubor yaki pen wandur biang yaki jing chuki pen khia yaki ko Trai ni ka jingpang ka baki ki don ka jingpang kan hapno kan du kan damno daga kerteng ki jisu nga be edu ka jingpang jingkro na ka met ka jonki e kren ni ka jing pen khia ka bada ka bor ka jing snamu jisu kan tuhi ka jing pen khia ha ka met ka jopi to pin long bala pen khia no nadu ka ni ka si long bala penkia da ka bor ka kerteng bar ka snam ka jung Jesus Christ Trai ang skem baga kti ka chume ka kner ke ne ka klipman ban penkia ke da ka kerteng u Jesus kan wan ka jing pelai kan wan ka jing tau thmai kan wan ka jing penkia kan wan ka jing kta kan chume ko Trai Jesus Blei ka ba te ka ko me ke ka ba bankia ka jing jenjar ka ba ki mat ablai kan wan ka jing pelai ka chume ko Trai da ka kerteng ka jung Jesus Trai nga duai ko pa Blei penyeng pat ya ki sai hisin pat ki baklan penyeng pat ya ki sai hisin pat ki bakhiakran penyeng pat ya ki sai hisin pat ki badon buram penyeng pat ya ki sai hisin pat ki job Blei penyeng pat ya ki sai hisin pat ki Trai Jesus Blei ki scam Blei Trai penyeng pat ya ki sai hisin pat ki badap de ka bor ki badap de winsem ki badap de ka jing start Blei ki badap de ka jing long ka jome ki badap Blei Trai Jesus Blei de ka jing ba ka chuame ko Trai Jesus Blei penyeng ye ki ko Trai ki baklan Trai ki breu ki bala kerkhu ko Trai Jesus Blei Blei men thau thuma ye ki thau thuma ye ka yeng ka chong ki ko Trai kta e kurem Blei pen bai ye ka jinglong ka jing e Blei pen bai ye ka jinglin pen bai ye ka jingmot jing perphat pen bai ye ka donon pen bai ye ka lentiat ko Trai pen boy ye ti kurem shi ka jing klabaman pen khia ye ka jing dai shi kurem ha ka ban kan don ka jinglong ka we ka jing Sngothphoh jibot ka ji ye ka jing purom iwe ko Trai pen em ki khon pen em lo ki khon ki kti ka jong ki ko Trai kta ki khon bakin wan shi ka jing klabaman pen pai ki khon shame hi ko Trai pen bai ki lentia ju ki khon ka jong ki weng no edu ka jing sneu ka jing thala ju ka perthai ka jing joki kanu ka addiction ka bate ka khomi ki khon ki kti ka jong ki daga kerteng u jisu nga bithat no nga pen jot ka pen prano yi ki kentri baman ke jing em ju ki khon ka jong ki pen light lu ye ki pen long ki khon ka jong ki bakin poi shaga jing U Blei shaga jing IT ya me ko Trai ken shakri me kar khui ka kam ka jong ki kar khu ka jing pule ju ki khon ki kti ko Trai pen em ki kimi ki kpa pen em ki men para jong ki pen em ki khon ki kti pen em ki persa kurem pen em ki ksio pen em ki yeng ju ki ka kor ka jong ki ko Trai
barok lang ko try ben emeki men yok kenti ki don ki bala sakma bet ka perthai ki bala ngam bet ka perthai hangno be ki don hani ka por ablay ngan dwa ben kata ikita go try ablay perloy ki bakin nyano e ka perthai ki isino e ka pop ki nyano e ka jing sko ba perthai kin sedang ban sliang yeme ban kin mau yeme ko try ko kon sarong oria wan pai sharing pau jong o ai ba kiro kin wan pai no shame ko try kin wan ban le no e ka man go so me ko try Jesus lay try men te ka yeng ka jong ki ko try ka to ka jing pat jing pra jo ka yeng ko try men te pat ban penyo sai sin ka long yeng ka ba song suk song san ka long yeng ka ba ker khu ka long yeng ka ba koi ka ba khia kran ka jinga dei ka ba khia ke jing ma ching par khan ka long yeng ka ba dap jinga e ka ba dap jing ker khu ka ba dap jing ka men ko try Jesus lay ka long yeng ka ba scam ka long yeng ka ba duhai ka long yeng ka ba maneo me ka long yeng ka ba shakri me ko try ka long yeng ka ba long jing shai ka ba ka buram ka sabi ka teng shai ka ba na ka ta ka long yeng ki mi ki reu ngai ki ba shisha ki mi ki khon ki ba reu blai ki ba ki mi ki long ki mi ki ba kin chaman sim ki long kpa ki ba kin chaman sim ko try pa long kum ka ta ka long yeng ka ba ka beneng ka wan ka yeng ka chongki ka dujok kan ria na ka yeng ka sem ka chongki ko try a blai trai a me ko try ka yeng ka chongki thau thumai ka jing im shimet ko try thau thumai ki rangba thau thumai ko try ki long ki mi thau thumai ki khon samla kan thebe shin rang thau thumai ki khnaret wat ki khlong ro ablemen thau thumai ki nadu ba ki dangret ka men sim ka ba rublai ka men sim ka ba sliang ni me kan yo jaka haki ko try ker khu ye wei poi ka ba snap ka ktien ka chome ni ka por ablai try pen khia edu ka jing pang don ki ba don ka jing so jindong ka kren ka jing khia kan wan ka met ka jing ki don ki ba don ka jing pang shini bi ping ka kren ka jing khia kan wan aga met ka jing ki don ki ba kha ki shing ki ba so ki try ka kpo ka ba kha ka ka kli ka ba kha ka score ka ngap ka jing ki shiliang ka ba kha ka met ka jing ki singkai ka jing ki la pen khia no da ka bor ka jing jing snamu Jesus Christ ne ka met ka jing ki kren ka bor ka jing pen khia kan wan ko try don ki ba don mau hau sang hau khlai ko try pen khia me ko try Jesus Blei no tu timor na ka to ka jing shitom ka badon hakamet ka to ka prom ka to ka jing mi snam ko try Jesus Blei ka to ka jing mong ka na ka po ka jong ki rendang ko jong ki haka dok beniat ka jong ki ablei pen khia me ko try ka to ka jing mong ka na ka khli ka jong ki pen khia ko try ka to ka jing set klut ki score men pen khia ablei ko try ka to ka jing plot jo ka met men pen khia yaki ko try pen khia ablei try Jesus Blei wei pe wei nadu ki rang ba nadu ki reutmen ki long ki long kpa ki samla ki hek baret hadu ki khlum hadu ki badang pon ga kren ka jing khia ka ban me kan tap ka mat ka jongki ker khu ge ka sngi ko try tei ma me ye ka jing im ka jongki pen wan dore ki saka dor ka chome ko try pen poi ki saka jing thmu ka chome to ka jing ker khu ka chome kan tu ha ka jing im ka jongki ha ka sngi na pen bana badaka kertengu jisu pin roi pin man ba ka sngi pin khia kran nang ni shikman pin san na ka kin chaman sim ka men sim jo pi kan kop ka bor pin long klan ho try nga dwai ba men pin roi ka jinga yaki ko try men pin klan ki met men sim ko try a bling a be e ka bor ba man ka jim joki na beno e ka jing dong me ka jim ka chonki ko try ka men sim ko pen shap ding ki ka pen rit men sim ki ka pen slai ki nga be e ka men sim ba man na ka jim chonki ko try rung ma me ka jim choki rung ma me ka ying ka sem chonki ko try tei ma me ko try kilang baro ni ka sngi tabi ka snam chome jisu don ringkat ni ka sngi kerkhui ki ka sngi yala me ki ni ka sngi ko try sumari ki ni ka sngi hangdo ba ki don ki le ki wan dwai ka jinga da ka chome kan long bat ki ka jing kerkhu ka chome kan long hage ni ka sngi ai ngo me sngo ni ka jing dwai ha ka kerpengu Jesus Christ ba nasa ka dwai amen Ublen kerkhui ni ka sngi wanam do jingkermen long slur long klan ho try ni ka sngi namaru try ong ngan teipan ye phi ong try ngan teipan ye ka ying ka chongpi ngan teipan ye ka lawe ka chongpi ngan teipan ong try ye ka kam ka chongpi philong ubriu ka wala kerkhu namar ba ngidon yo Jesus Christ obolong nong tei lao soitan ula pen sniu ula pen pat ula pen pra Jesus Christ ula ban tei ban kerkhu ban pen bahapan ban pen yo pat ye ka jing im ka wala kerkhu ha ka jing im ka chongpi ban pen yo pat sai sin ka yeng ka ban song sok song san nang ni sikaman maru donu nong tei ha ka jing im ka chongpi ublen kerkhu ni ka sngi yang skemul try
Yani ka sngi ngin jet ban yamap, yang ngin jet ban lebha yaki prabriu, bat nyo yaki wei baki kambha bani pi hir ka sngi. Burom yaki parabriu, siu kliang bet yaka babha, long jing shai ni ka sngi, le yaka mon ka chong play ni ka sngi, ay ka por ka chong pi ban song haki kijat ka chong Jesus Christ. Puri ka king ka chong play, le chaka jing seng, but yang ngin jet ban le yaka mon ka chong play ni ka sngi. Maru blay un day pat yapi ong trai. Plain berkui film dekat buram ke Jingduwai. Amen.